pait mynta shaphang ki ar tylli ki longïung, kawi toh ka longïung ïong Khasi, kawi toh ka longïung ïong Khristan. Ka lynnong ba 8. U Khasi bad ka shongkha ka shongman. Paragraph ba 2. U Khasi u long u jaitbynriew uba seng ïalade ha ka nongrim ba ka kynthei ka don la ka kyrdan kynthei, bad u shynrang pat u don la ka kyrdan shynrang lane ka kyrdan rangbah. Ka jingpyrkhat ba hadien ka jingïapoi kha u shynrang bad ka kynthei ki long kawei ka doh, kawei ka snam, kam dei ka jingpyrkhat u Khasi. Ban leit kren kumta ïa u Khasi kin long ki ktien jong ka sang ka ma kaba dei ban khad da ka tyrut. Ka dei ka jingpyrkhat nongwei ka bym ïadei dur kumno kumno ruh bad ka jinglong tynrai u Khasi. Katkum u Khasi, ka kynthei ka sah hi la ka kynthei bad ka don la ka kyrdan kmie bad la ka jong ka jinglong, bad u shynrang u sah hi la u shynrang bad u bat la ka kyrdan kpa. Kine baroh ar kim lah lano lano ruh ban long kawei ka doh kawei ka snam. Namar kawei ka doh kawei ka snam ha u Khasi ka mut shi kur. Ka jingïateh shongkurim ha u Khasi kam dei ka jingïateh jutang lane ka jingïateh kular, hynrei ka long ka jingïasynrop lang hapdeng ka kynthei bad u shynrang ha ka jingïamir ki jingmut ki jingpyrkhat ban ïaseng bad tei ïa ka ïing ka sem. Ki jingïateh kular bad ki jingïateh jutang ki dei ki jong ka aiñ bad donkam ruh ïa ka aiñ ban pynduh ban pynpra ïa ki lada ki mamla kim ïamon ryngkat, hynrei kam long kumta ha ka jingïateh shongkurim u Khasi. Ha u Khasi, haba u lok bad ka lok kim ïasngewthuh jingmut shuh bad ym sngew ïalong shuh ban ïashong ïasah ryngkat, ki shu ïashim tang da u sbai ne ka pisa saw bad ki ïakynting lai tam ar bad ki shu ïakhlad da kaba suk bad ym don shuh kano kano ka jingïateh jingkhum lane kano kano ka jingdawa hadien habud. Hynrei hadien ba la ïapyllait kumta, ki sakhi kiba ïadon ryngkat ki shu ïapyrta da kaba ong, "Hei ko shnong ko thaw, to ïa tip ba uta bad kata ki la ïakynting sbai ban lait san shyieng. Ba lada phi ïa ibit phi lah ban ïa peit kynriang namar ki la long kiba laitluid." Sngewskuiñ ruh katai. Kumba la ong haneng, shi doh shi snam ha u Khasi ki long shi kur shi jait. Ka kynthei ka long ha kawei ka snam, kata na la ka jong ka kur ka jait, bad u shynrang ruh u long na kawei ka doh ka snam, kata na la ka jong ka kur ka jait. Haba ïadom ïaphoi, u shynrang u ong ïa ka kynthei, "Shish, sa ïa ka kur ka jait ki briew." Bad ka long hi ruh kumta, ka ktien briew haba kren na liang ki kur ka don jingmut. Ka kynthei ka don la ka jong ka niam, la ka jong ka mawbah, la ka jong ka ïawbei, la ka jong ka ïawkulong. Bad kumjuh ruh u shynrang u don la ka jong ka niam, ha la ka jong ka kur ka jait, kaba don la ka jong ka ïawbei bad la ka jong ka mawbah. Baroh ar ki don la ka jong ka daw ïing ka daw sem. Haba pang ba jia u shynrang, ki dei ki kur ki jait jong u ban kñia ban khriam na ka bynta jong u. Bad ïa kata ruh kin leh ha la ïing seng ïing khatduh. Ki dei ma ki kiban pyndep ïa ka jingleh niam baroh kiba ïadei bad u. Ka lok jong u kam lah ban leh donbor halor jong u. Bad kaba ma ka bad ki khun ki lah ban leh ka long ba haba ïap ma u kin tam ïa ki shyieng bad leit sha ki kur ki jait, bad leit ai sha ki kur ki jait jong u. Haba dang ïajan shnong lei, ki kur ki wan shim hi ïa ki shyieng ha ka por thang ïa u. Ka nongrim kaba u lok bad ka lok ki ïatei ïa ka ïing ka long ki khun. ka shongkha ka shongman khlem ki khun, kam don dor ei ei, bad khlem ma ki kam lah lano lano ban long ïing long sem. Haba kino kino ki don khun, sorry, haba kino kino kim ïa don khun don kti, ka jingkren kaba mih ka long, ym ïadei ka shongkha ka shongman. Bad lada kine ki ïakhlad noh ruh, ym don ka jingphylla bad ym don kano kano ruh ka jingkren ei ei. Ïa kiba ym ïa don khun don kti, ka don tang ka jingpyrkhat sngewlem bad kata ka long ym dei tang na ka ïing hynrei na ka pyrthei hi. Bunsien ka don ka jingai jingmut wat na ka ïing. Bunsien ka don ka jingai jingmut wat na la ki jong kiba ha ïing ha sem ban ïakhlad noh. Lada ym ïa em khon, ka ïing ka sem ïong ki arliang mamla, lada toh kynthai shynrang leh ju ai jingmut ki ong ki, tang i khon ym em, te ïakhlad leh, da ho ïakhlad leh. Okay. Bunsien ka don ka jingai jingmut wat na la ki jong kiba ha ïing ha sem ban ïakhlad noh. Ki kur u shynrang hi ruh ki ju ong kumne. Ki kur u shynrang em ki ju ong kumne. Phin leit shong lei shata haba ym don khun don kti, wan noh sha ïing. Ka dustur jong ngi Khasi ka long kumta. Kam tip man ka dustur jong ngi. La jia ym em khon, ïakrum sha ïung bru. Ïakrum sha ïung kur ki bru. Tang i khon ym em, wan sha ïung. Ha u Khasi, ha ka longïung ïong u Khasi, toh ware re nyngkong nongshap dei maya. Ha ka longïung longsem Khasi, nyngkong toh shong ka dei ïa pynbait, dei ïa pyrkhat ïoh u ïa nga, ka kur ïa nga, ïoh ei symbe ka ïa katai ka kur, katai ka kur ïoh wan ei symbe ka ïa kane ka kur ïa nga. Te lada em u bru ïoh bit i neini na ka kur ïong i, bad thuh i ïa ka bru ka wan na ka wi twan ka kur ka da ïoh bit i, te la ïa chem i u heh, te ong i hei te, ka mon jingtoh ynda i la em uwi pyrsa u kam te kam te kam te te. Wa da em la ka jong ka kamai ka khih ka khan te. Nga ju ïoh ka tu ka pyrsa ka ïong phi ka wa ïoh tip ïoh em salon ïoh tip sngi mo te. Ntok mo ïa pyrkhat i kam ki huyung sem bo le po haduh to put mo. Ïa klam ku heh kam te, ïa pynbait ku heh kam te. Ka dustur ïong i Khasi da ki spah snem shadien kam te man ko. Ban toh da ka dustur ïong i Khasi man kam te, wat ka dustur ïong ki nong India waroh kam te man ko. Wat ka dustur ïong ki Jiw kam te man ko. Ha ka pyrthai ku long ku mah ha ki por ri maja. Kam te ïaleh ki paidbah, kam te ïaleh ki bru. Bad ka jingshongkha shongman toh man ko da kata ka lain. Te bha lada ong noh haduh um poi, haduh poi put um em ïoh khon ïoh kti. Ym em kaite i pap u ïa pyllait. Hoi u ïa pyllait, hoi u ïa. Dei ei jingmut hi ka kur le. Ong ko tem i khon ym em hi, tem toh, ym em hi ruh toh i daw. Ïa sih lem toh hi, i daw le te man ton ïa. I wan noh ka sha ïung, i pynbait noh ha lem em hi re dei khon. Tem em i chong kchu, ym em i chong trei te i la sah la dem cha kur ki bru. Te wan sha ïung. Kam te, te toh ka dustur ïong i Khasi. To. Lada em man i wa ïa ka jia, i wa ïa awri awra, ha ïung sem. Te haduh u pud u ym hoi de u ïa chong ïa sah. Kata ka jingïa ka jia kum ïa de u batai kum em de u ïa u ïa bichar te ka mon u leh na. Te ym boi ïa sih, ym boi ïa sang. Ha ka dustur ïong i. Te ong ki man ym hoi de hi, man ym sñiaw poi thaw de ka chwa mut leh te man lah wa. Ïa chong khlad, man ïa chong khlad te em ki sakhi, ïa kynting pisa. Dem te te, ïa ong ki tu toh pyllait san shyieng. Te em ni ktien. Oh, paidbah, oh, chnong ka thaw, aw chpi tu, u te, u kate, da ïa dep kynting san shyieng, te. Bo le, em ka khmat ko tu jini ko theh ka khmat tu jini tiang mun da. To tip ba ki la long kiba laitluid. Kate toh ka longïung ïong Khasi, kate toh ka dustur ïong i ki Khasi bad ka longïung ïong i kam te man ko, jaitbru Khasi. Ka longïung ïong Khristan man. Ka longyung Khristan. To kane. Ka Baibl ong ka kitab Genesis, u briew bad ka briew. U briew un ïehnoh ïa la ka kmie u kpa, un ïaineh bad la ka tnga. Te ma ki arngut kin long kawei ka doh. Khasi Mho ong kumte kin long kawei ka doh shi tnga. Khasi Mho ong kumte. Na ong kumte mut to shi kur. Ki shi doh shi snam mut ki kur kita. Te man ko ka chongsang. Man ko ka chongsang, man ko kaei kaba sang ko hap u kñia khriam, hap u pynlait, hap u ïa da ka tyrut, man ko kaei kaei, i man i wa u sñiaw triem. Hynrei u Khristan u mih u na yung yong ka bei yong u, ïoh lai, ïa chong noh u wa ka, te ki man ki kawei ka doh. U Jisu la mynta wan u, ha u Mathaios ka lynnong 19. Dkhot u 5 la bakla, ong Jisu ine i ktien, ong u bru. Neibhah ine i daw u bru u ïa ka bei u pa u, u ïai, u lai noh sha ka tnga ïa u, sha ka kurim ïa u, un ïaineh bad la ka tnga. Kin ïa long kawei ka doh, u man ki kawei ka doh. Apostol Paul leh kamjooh ha ka shithi sha ki nong Ephesos kamte hi klam u, ha ka lynnong u 5, dkhot u 31, 32 la bakla. Ong Paul ine i ktien. Namar kane keiñ ka daw u briew un ïehnoh ïa ka kmie u kpa, un ïaineh bad la ka tnga. Ki kin long kawei ka doh. So ka longyung Khristan to shi tnga to shi ki long kawei ka doh. Ka longyung Khasi ki shi tnga kim lah ban long kawei ka doh. Kane ym toh ka debate, lada toh ka debate, ïoh wan ka lane shakhmat. Hynrei da ïoh peit lane shakhmat. Ka ïa ka sñiaw kham em nongrim ka longyung. Ka ïa ka sñiaw kham em nongrim ka longyung. Ïoh ni, ha kine ki por ka da wan shakhmat.